uta uba pediang ye phi pediang ye nga bad uta uba pediang ye nga pediang ye uta uba la pha ye nga uta uba pediang ye unung ye thu lupa namar ulong unung ye thu lupa unyo ka bainong jong unung ye thu lupa jaru ba ai watang shikuri ka kriat Haway na kini ibarit na margilong senran changa shisha ngong api unum du yala kabainon kadi gelong kajing ka gospel kablia tu yangi ya kajing pensyai shishu ya kajing puli kabenengkong takasngi Hakaba ublay langba u prophet Elisha ulale ya kampla ha kanika kantei karu kantei ha shunam hakaba kilale sbun ya u man kasngi gi ibu yai nakata kalanti ban late ban yalap ia ka tien chung ublay kila itanat ika jinglong chung but ilong kanika kentei kalong ilau chung ulok na itu ba uni ubriu uba juyat na kanika lenti ulong ubriu ba kuy udong long ubriu ba kuy chung ublay tu ni thau kawai ka kamera ka barit halor tenum ngin naker kedro ya ka bangin bu hangta na ka banta ju ka wei ki jing thia ka mie ka syuki bat ka syarak kenang ba kat ka bawan jangi unyo sa hangta bat na kaliang jong u Elisha u prophet was u kemen ya ka ni ki jing sbun jong ka ni ka long yeng osem kaba kaduk kadwai nakaliang jong prophet ulong ya lau tau nong bud nginele ayu kat kene ke jing le bha kat kene ke jing le bha jong kene ka kantei baru ne utaka joka nginele ayu nakabanta joka utau syakri ulong kam don kun baru tengah jong karu ula temen nakaliang prophet ong kilai khot ya ka ti mudur nakaliang jong kata ka thei ong balai khot bat re u prophet ulaya thu lupa ya ke ke banjia agani kalong yeng long sem ulaong kum hagane ka samoy na poi biang kani ka por phin sa kedup yau kun pizza kedup yau kun ngilaban mudur ya ka jingleng a jokan ni ka ying kesem kim don kun don keti bad hakat kum kariti ka dustur jogi ju long ku balong bangi ya ki bom don kun la nyeu le si ba ublei sobha balengki te mudur tau lok jokaru ak temen la dau yapno kasasa marwe kadam don parlok syu ti na kene kadau le kumno kadu kaduhai kala kemen adu kata-kata namar ba kala le sbon kam shim la babi ya kejing le sbon ke jongka yo prophet bad bau blei ule jubab ya kejing duai ke jongka barok shikata ha kejing im jonga jong phiru ngitep bangidon la ke jong ka benta ha ke bede bad kabalang ha wede ba ki kam jong ublei don ki khep ka ba ki dang lum bai balang mo ngatrai kim dia pher badu Elisha ki lech man la ka thliu yeng han rei bon ki dang lum bai balang
kinong lom ya ki senyang beper kia tu ba kim yo ya ka jing pediang kim yo ya ka jing pediang kio ya ka jing kan tai thì yo mentam don sawan la shem tayo le shem tayo ko long kum chu phi thì kan ni kai man sim kam dei ka man sim jo kan ni ka kan thei ka basbon ya ublei ya nak betau ublei ngim dei bet penjenjar ya kinong trei jo ublei ngim dei bet penjenjar ngi dei ban long mengi penman kinong pensuk iki ngi penpoi ya usnyang ne yang yung joki belai kin hawan arsin laisin nak bencakata abang akren kum niru akren ya kibriu ki bapen biang berbor gijing ya ki nam ta balang bon ki badan sieng ki balong kumta tian rei matrai kan ni ka mensim ni sautu ba ublei wa yang ai pi ba ngin long ki basbon nak benta ke cu nam ta ki kam ke cu ba dia kitu ki batrei nak benta ublei ha ke im janga shimet ngam judunai ngam tep lesi kiwe ki lendor ju rai ki jan ki nep bat kiwe de ki jing don kam ki pai jo ublei man ka parish haba nga lek ki penbiang bat kani kelong ka jingker khu ka pakrau ya ka jinglong lendo jungi isngeu ba ngimdon ngidon shibon ki kimi ki pa ngidon shibon ki hinmen ki para ngidon shibon ki khun ki ti ngimdunai tikane kelong ka jing ai ka bo blei oi ha ka ji em ko jungi ngidon kam ban bu ka priority kum ki dong chakri don ke ke ba penwet jingi na ka bata ka kam chu blei gata ki om apsha i shwa kata namar ba ka ban kong hi ka de na ka bata kam chu blei pemau jisu ula om ba kham ie ye lau pa ye lau ka me banyanga umlong ba bidor nam tai jonga pat kum ta ter kham i jo khon ne ka khon ba kham ta bom ba la ka ding pana umlong ba bit na ka banta jonga tin ki bau jisu ula kren dak bau imru ya lati ni tep kata jisu ula detach maktin pareng detach kemot om dei ban sya control om dei ban sya rai ha ki e jong perthei na ka benta ban pendem ki kam jong ublei jisu shimla sya te ha ki yin kasam ula om kum ni sim lasuin ki don laga jong iskum ki berat klau ki don laga jong krem reu kun ubriu don wat ka jaga ban bu ya la kli ti sisya ila ban mudur ya kitu ki basdak ban bu di u kumishem naga gospel kat ku Yohanes hagaba kita kisendran jong Yohanes Baptis kilawan ban be dien maru Yohanes la pha ki hakmi ukun lang rod jo ublei hakmi bakit no ki pom jo perthei ki lej bot yu kita kisendran arngot kilawan ban be na dien ko try hang no mesa hai alewan pej bat ulayalam yaki hari jaga busa ngamla ban mudur hatu jisu don em ka yin kasem ulai ela ka jong ka yin kasem ka Maria bat ndrei laban ong ba kad ba udang yai ban kini sendran lapoi ha ka wei ka yin ja long ha ka bal amdon mano syong
kani ke jaka sa jaka ta hagawai ke sengipat si lapoi layat cucu kap cakmat layat cucu kmat si ha kata ke jaka badon ki kerja krem badon ki trending ibat top ya ke jaka bang hak tu wi kabit sa ani kani ke jaka sa juga dekade kam sim jung Yesu banom syai hadu bagi beriu lebih baik kamdam ke gospel kat kubu Markus ki bahiyeng sem ki kwa wan ban sim no yu namar bagi beriu ki keren keleng bau la king klik la lamwer biang syu ka bam kadi biang syu ka thiak kadam kasum ka sai Yesu kam biang syu di berkat bar tang bola muir bo chusyang keleng ta bagi bahiyeng ki lawan man sim no yu sim ka ketien ha gospel ka kum Markus namar balai om dei ba ulong kum ta henrei ba ula berkat pelat kumno bat priang ya kubor bahai jung trai ulah Yesu la im ya kata ke baong ba wat chuai ka hima beneng bade ki berkhoi sa IAP ya ki berkhoi sa IAP jar wa plai ga ala ke ya jar wa pai la ke jing im na kam ta junga un tengkai ya ga utau ba pediang ipi upediang yang nga kedin ki ba let's say ki mla kitu ki ba sngap ki mla ban modur ki chimot rengi menta bangi sngap ikta ngi iya ke jing im jong Yesu kata ke jing long ai ti lot klempep kadon bi chimot bakrau ya ka ba mengamapi menta ngiyo ya kata ka bainong ya kata ka nonguna dan kecing ai nama bau Yesu ula penla ingi begin yo ya kata ka jingai ke ba mu la IT ledi ha ke jing pule ka baar menta ka sengi ka kata ka bainong bagi yo ka deh ke jing long kun blai ke jing long badu Yesu haka baptisma kumbalaong Paulus apostol yang ibaro lapan baptis sa Kristus Yesu badlah pembaptis roh ke yap ke u kamot baong lemba baptisma om simla khot yangi sya kata ka jing sup handa ke yap ayu ke jing penyap no ya ka ya ki jong perthei kumbalaong hi daka siti jong Paulus apostol siki roman kelong khatar tu penyap du ya ki jong perthei tu penyap du ya ki jong perthei ki bom ya deidur bat ka hikai te shisha hakaba lembah baptisma kamut ya ki bakan ja perthei la penyap no bang hidup ringkat ngidup baru play hagipor manusia kadon jumut sibon bat penyap hag baptisma nah por baptisma kila kumno unang pon baptis usim ka kli unyon na po hidup mensim jipak piap yak sai wadu mensim pidami nang ta kemut ba pilala bandring mesim biang dah ke mesim bertemai kata kalau kecimot buat peniap no ya ki kabarim ya ki kecing barim buat sim ya kecing bertemai di namar kata dah ke baptisma latep lang yangi buat ya kecing yap bakumta kumba lapan mipat ya ukres na kecing yap dah ke buram ukpa ngiru hidup ya ha ke jing thamai jong ke jing hi ta ke jing thamai jong ke jing badu kres ke jing thamai ban khamla ya ki jong ublei
maniki ki jong berdei lesi anda hatmir ke cingyap la trei sitom la lum lalang jaka puta bebelai kesiar keksa kadon haduli sibun kabang akaon ke masngait baha kadu kadwai ngide mendiam no ngin ong kumno le ayu ikane hi kadon kane ka khana kini ki kini sngi haka WhatsApp dan arngut si tengah temen bah utau lok uang pension ni wat pelik theli nga abang alek wat pelik theli nga namar bah ngade ban kre bah ban lek sama tablet ia ka pisah jonga rengkat ia ka pisah ban nga ta hari kata ban wala yap utau temen kibah yeng kila keli ya ka kalok pila le ku bakwa mu hoi kala le ku kun Kristen pip dei bantok ka klem pan yu hamno ya kata kepisah te ngala le ka bang le kalong bang transfer ya kepisah ju ka account jenga bat ngala thok ta ka check ngala tap itu ka check kan tu hopok ka jingka senduk te kebon ba usah check dalam di usah select draw dalam di ke start juga premo tinggi nam la reban ra haka bekut juga GM ko jungi wat kata ka check ru kanam trikam pinam la ru ban lik draw kata ka check pim la chu ban ki den re itip ba ke ke masa jungi kalong ka check ke bagi ledap tho la magi kam babha ke jungi ki kam babha ke jungi ku bang yo snel ya kata ka kentei ha chunam kumno kala yo ya kata kebai nong ban yo kun yo ti kejing ai ko korot tamme mo ya kejing ai tang ble bala ban ai kun masai sertenad ru ikini ken tien jo ka sam ba chi spa ar pu nyeu khot ka balai shisha ki kun ki long kejing ai no trai shisha ki kun ki long kejing ai no trai ai ki kun Pairu yang ia ki barok ki ba ki barok bagi don ju pendunai teng ngi ke ngi tomet le ni benut ban ai nak benta ki kam jabu blei ngi don kam siaman berkat bah bau blei ulale sebut ngi hadukan ni om ni tang mangi sebut kam tang mangi tang manga ki ngasam jenga andre blei lo da ulai sebut ngi kedai nak benta ke mentoi ka bakrau ke jemu ka hima ke jemu ki kam ke jemu de to blei dia rap yang ai phi ha ke ski ba phi la ai na ko ke por ke jemu phi ha ke step ke bakriat ke step ke baslap ba phi ai bagi mdei ban bendut ban ayu blei ya ke por ban penstom iladi ban don rekan ban ku bolong jaro balen iladi ba di penau buat yang utau dei unang buat bersisya jonga but ngidon kam ndei tang ki lendo ki rudiam ki wan ba ding pana ki pa jobu blei ki don kam ban le ga nei ba so thu ga nei ki chi ki ba bi ka do truwa na ka banta ki jing ba na banta blei na banta ka buram chu enero yo Jesus Christ